kublai pi baro nin gasngi ha ka kasan tarik August usm ka Assam ohimanta Biswa Sarma ulai jingkren bat wei briu ula komen halor ka video jongate ke jingkren usm ka Assam kumta kane ka komen ru kamde ka komen ka berit kade ka komen ka bala ban peniap ya wei briu hoi kane kade ka basisha ya uneu briu latip da ka kerting Abdul Mutalib ha ka Facebook account ka jongu uneu briu ula komen ha ka ne ka video ba lada don kiba aipisa siklur tengka ngan peniap ya UCM ka Assam uhimanta Biswa Sarma bat uneu briu ula buru ya number mobile jongu ha ka comment box ula ong ladon kibala ban aipisa siklur tengka yanga sa phone yanga ha uneu number bat ula thoru ha comment box jong kane ka video Pakistan Jindabad amtang ba ula tho Pakistan Jindabad handre ula thoru Bharat Murdabad ha ka comment section jong kane ka video hadin kane ka comment ka sarkar Assam kalsim khia mardor bat yaune ubriu lake mardor daki pulit ka Assam hadin balakem ya uneu briu la ajing kren badon kiba kwa aban pon bodnam ya da ka ba pendon kam ya ka kerting jong